jingpule na kitab u Kohelet, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2 haduh ba 11. Ka jingsuda jong ki jingsuda, ong u Kohelet. Ka jingsuda jong ki jingsuda, baroh tang ka jingsuda. Aïu u briew u ïoh jingmyntoi na ka jingtrei baroh kaba u trei shitom hapoh ka sngi? Kawei ka pateng bynriew ka leit, bad kawei pat ka pateng bynriew ka wan, hynrei ka pyrthei ka sah junom. Ka sngi ka mih bad ka sngi ka sep, bad ka leit bran bran sha ka jaka ba ka mih. Ka lyer ka beh shaphang shathie, bad ka phai sawdong shaphang shatei. Sawdong sawdong ka beh ka lyer, bad ha ki jingïaid tawiar jong ka, ka lyer ka wan phai biang. Ki wah baroh ki tuid sha ka duriaw, hynrei ka duriaw kam ju shlei sha ka jaka kaba ki wah ki tuid. Shata ki nang tuid shi tuid. Kiei kiei baroh ki dap da ka jingbatai. U briew um lah ban batai ïa ka. Ka khmat kam ju hun da kaba ïohi, lymne ka shkor ka ngiah da kaba ïohsngew. Kata kaba la don kata kan sa don biang. Bad ïa kata kaba la leh ïa kata hi yn dang leh shuh. Te kumta ym don ei ei kaba thymmai hapoh ka sngi. Hato don kawei kaei kaei ïa kaba lah ban ong, ha peit kane ka long kaba thymmai? Kata ka la don lypa ha ki juk kiba ha shuwa jong ngi. Ym don jingkynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne ym don jingkynmaw ïa kiei kiei kiba hadien kaban dang jia hapdeng jong kito kiba dang wan hadien. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 90. Ko Trai, me long ka jaka rieh jong ngi na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Me pynkylla biang ïa u briew sha u khyndew, bad me ong, leit phai, ko khun bynriew. Ha ki khmat jong me 1000 snem ki long tang kum ka hynnin kaba shu wan shu leit, ne kum shi kylla ka jingap mynmiet. Ko Trai, me la long ka jaka rieh jong ngi na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Me rong bak ïa ki kum ka jingphohsniew, kum ïa u phlang ba plung mynstep. Mynstep u sailung bad u plung, ynda janmiet u tlot bad u ïap stai. Ko Trai, me la long ka jaka rieh jong ngi na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Kumta to hikai ïa ngi ban ïew ïa ki sngi jong ngi, ba ngin dup ïoh ïa ka jingstad ka dohnud. To phai noh, ko Trai, tad haduh lano? To isynei ïa ki shakri jong me. Ko Trai, me la long ka jaka rieh jong ngi na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Dang step rngap to pyndap ïa ngi da ka jingïeit ba isynei jong me, ba ngin dup risa bad shad kmen baroh ki sngi jong ngi. To ka jingkyrkhu Trai U Blei jong ngi kan don halor jong ngi. To ai jingjop ïa ki kam ki kti jong ngi. To ai jingjop ïa ki kam ki kti jong ngi. Ko Trai, me la long ka jaka rieh jong ngi na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 9, ka dkhot 7 haduh ba 9. U Herod u Tetrak u la ïohsngew lut kat ïa kaba la leh da u Jisu, bad u la kular jingmut, kulmar jingmut, namar don katto katne kiba la ong ba u Ïoannis u la pynmihpat na ki baïap. Katto katne pat ki la ong ba u Elijah u la paw, bad sa kiwei pat ki la ïa ong ba uwei na ki nongïathuhlypa barim u la im biang. U Herod u la ong, ïa u Ïoannis nga la khrai khlieh, hynrei uei pat une uba nga ïohsngew kat kine kiei kiei shaphang jong u? Te u la wad lad ban ïohi ïa u. Ka Gospel jong U Trai.